Kani kedai ku All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilu setas im. Kini kilong kimat makong san jong ka khubor man tak step. Pentip ka sorka Meghalaya baladap penlut laispa khandai pau khandai klur tingka na ka banta ki babun ki jingdon kam ha ka ji khun persha ya ka jingpang COVID-19. Rai ka sorka Meghalaya ban o dakador haba phat test COVID-19 bat ya ka baibam ha ki Corona Care Center. Bat in sedang ka Meghalaya ban pendan kam da ka plasma therapy hadien ba in pentre kam ya ka plasma bank ha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NICRIMS. Ka sorka Meghalaya kala penlut laispa khandai pau khandai klur tingka nado ubnai leber hado unai lur arhajar arpo ha ka ji khun persha ya ka klam COVID-19. Nakani saupo praklur tingka kadai ke belayo pedem nak sokar pedeng. U Deputy Chief Minister uba prastun tensong henin kesengi ulong baladon kam ban penlut hado laispa khandai po khandai klur tingka na marhab ban siu ya ke jinglut ke babun ke bea dai ba ke jinya kun ya ke jingpang. Nakani ka laispa khandai po khandai klur arspa san phawai klur tingka la siu da ke sorkar jilla hapo ki het bapher. Ka sorka Meghalaya kala shim ka to ka ni ki rai ki ban sedang trekam nado ka khandriu tarik menta ubnai namar ka jingweng no ka sorkar pedeng bat ka ICMR ya ka jing penduna dor ya ki kor ban test ya ka jingpang COVID-19. U Deputy Chief Minister uba prastun tensong nin kesengi ula pentem banado ka khandriu tarik menta ubnai don kam ban siu da ka dor na ka benta ka jingpat test ya ka COVID-19. Bat nado katai katarik hi baro ki bawandrung sa Meghalaya laki day ki basyong basa ha ka jala ni ki weiru ken hab banle ya ka rapid testing ka basyong dor sanspa tengka marway. Menteri ulong bala banlait na ka jingle test tang lada ki pin ya ka certificate bala ai da ka CV nat TrueNat ne RT-PCR ka bapin shisha bakiladep le ya ka test hapo hinyo po arkenta. Uba preston tensong lo ongru bahadian ka khandriu tarik menta ubnai baro ki Corona Center ken odor na ka menta ka baibam balapatha ya ki Deputy Commissioner bakin bu ya ka dor na ka menta ka baibam jongwe ubriu ha ka shisngi. Ka Meghalaya nen kasngi kaladon arspa hinyo paungut ki briu ki belayo thamayo knyang jingpang coronavirus. U Director of Health Services MI ka Meghalaya u Dr. Amanwar ulong nakine arspa hinyo paungut shispa khandai pausan ngut kidai ki bana East Khasi Hills. Dakine ka jingdon ki active case hapo ka jala kalakeu shaka arhaja laispa hinyo pawai. Shispa khatsan ngut ki breu kilayo ek jingkot nin kasngi bat baro ki balakot kilong 10,000 spa ngut. Hakajo kapol da ka jingyap jongwe ubriu ubanari phoi district ka jingyap jongki briu hakajala kalakiu shaka 100 phongut. Kani kete ko All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka khubor. Ka Meghalaya kan sedang ban pendon kam da ka plasma therapy na ka benta ban sumar ya ki brio ki bangat ha ka jingpang COVID-19 hadien ban pentre kam ya ka plasma bank jong ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NICRIMS. Ndreumut ki shipai BSF kila aisngo bhai ka snam jong ki hinen ka sngi. La penlong ya ka jinglum ya ka plasma na ka benta ka jingpang COVID-19 da ka Department of Blood Bank NICRIMS ringkat ka jinga trelang bat ka BSF Frontier Headquarters. U Director ka NICRIMS Dr. P. Bhattacharya ulong ba ka plasma therapy ka day ka jinga trelang jong ka technology bat ka minsim priu. Hakajo kapor u DIG ka BSF Medical Superintendent ka BSF Composite Hospital u AC Bharat Wajan ulong bakaday ka jingsdang ka babha bat shiphamut ki shipai BSF ken ais ngobha yakasnam ha ka benta baningkong.
Ka sokar pedeng nin kasngi kala ong baka recovery rate na ka jingpang COVID-19 hakari kala kot shaka praphausao point laiphausao na kashispa. Hapo ki arphausao kan tabalala palat hinyo phon reu hajar ngut ki priu ki bapang COVID-19 kila yo jingkot. Katanat ka kwet ka kya jong ka sokar pedeng ka yathu baka jingdan jong ki priu ki bela kwet hakari kala pois palat san phausan lak prapon reu hajar ngut. Kani ka jingdang buon jong ki priu ba yo jingkot kala pensting ya ka jingket ba kya jong kari. Bat menta kidan satang kumba kat saw point kat way na kashispa ki positive case. Ya menta hi ki active case ki badon hapo kari ki long baro kandai lak lai pausaw hajar. Bat ka jingyap ki priu ha India kalong iway point san pausan na kashispa kabalong kabaduna tam ha kaperthai. Menteri Katanat Health and Family Welfare jong Sarkar Meghalaya ubalongru MLA jong kaseng BJP uba AL hek ulami hinen kasngi banlet sha New Delhi banyakando yo Menteri Rangbado Narendra Modi yo Menteri Korbari Amit Shah yo Menteri Katanat Human Resources Development yo Menteri Katanat Kakot Kakia bat kiwei. Kawai na kitaw bakong sam jong kajinglet jong sha New Delhi kalong ban kentu ya kasokar pedeng bakan kot yakren yakaseng Hinyautrap National Liberation Council HNLC. Uba hek ula pentem baki HNLC dangsyen kalayakren bat u syapang kajingkwa jongka banwan syakmat banyakren yasukno. Ka sokar pedeng kala sam lajan arpau kulur tengka syaki jela nakapisa bakalalum kum ka compensation cess mentakasnem. Ka Menteri Pelatengka ka Nirmala Sitharaman kala penbenaya kane hadien balawai ka jialang basapau ar jong ka GST Council hakala singuplay. Habakran hakinong to kubor ha New Delhi ka Menteri kala pentim bahaka tayo banwan ka sokar pedeng kan sa samru arpau san kulur tengka syaki integrated GST nakabenta ka snem arajar khat nyo arajar khat pra syaki to kijala kiblayo duna ka pisa namar kikap to kat ni kijing bakla. Ban penkut ya ka kubor sa sising ngan pensengau ya kimat bakongsan. Pentip kasoka Meghalaya baladap penlut laispa khandai po khandai klur tingka nakabenta kibabun kijingdon kam ha kajiya kun persya ya kajingpang COVID-19. Rai kasoka Meghalaya ban o dakador haba pat test COVID-19 bat ya kabaibam ha ki Corona Care Center. Bat en sedang ka Meghalaya ban pendon kam da ka plasma therapy hadien ba en pentre kam ya ka plasma bank ha Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NIGRIMS. Kato ko kubor kalakon nak All India Radio Shillong.